Ameli kamulai kusansi ba prosesi sakumi next si balang khatwe trik noilat ula pelaj ka kali boleru ka bol ais ngop hai ka choisi mola circle kumsi benta ka chirkhi ka jingdap news nam chong kaseng hagate ka jingrakhi ka jingdap news nam ka choisi mola circle laidon langru president rangba Robert Khaljarin kinoi lam chong ka Shillong city harkat kid khot ka choisi mola circle haba ajingkan president rangba ka choisi sengkmi ba Robert Khaljarin ula pun pau haba phaidin hakini ki nyutli kisnam balale ka choisi mola ka layai bon ki jinge ki dingpung kyang ki mau jingthon ki jingsha bom lathi sha thangan ni sa ying bandi pat bun ki we pat ki jing ju klamat kum ka circle ula pun paru ba kilai i ka jingtre shitom jong ka mola circle ka balara e ka seng bat kalong ru ka jili ka ba khmat e ban penlong e ka seng kumni kumbalong menta ha ka ju por la por turu yo meli ka molai u badairu uwei bla train na ka benta ka jeben riu bat ulong ru uwei na kinoi lam ka jeben riu pojukran hayeng dorbar bat ki issue jeben riu Pat kum ga maulai circle ngilayan ngimla banlen bang ngilayat omdei na kilenti ke besok omdei na kilenti ke pejam kiladon ki thep ki bang ngilakio kiladon ki wa jong ka jingsha temju ki bang ngilakam na siliang se siliang kiladon kilenti ki bajangai ki bala perang ya ka mensimidri bat kumju ru ya ka jingesha kalentiyat jong ka maulai circle lengba kini ki nyo tali kisnam kiladai kilentiyat ki bapi hab aniyat lengba ki jinge ki jinjar ki jing sha temju nrei habakut ngiso komen pat mo beli nong bu nong thau ula don rangkat lang bat ni bot ula yalam ya ka circle bat ya ka seng hakan ni ka por ka bomta nakaliang jong kasi isi nyimla ban klem dapan pau ya ka jing ai khoplei ka bakar pang ya ka circle ga jongi na po molai nomor ki kam ki jong phi ki kren jam bat om tang kata pilade ka wei na ki snak trekam jong ka seng ki balara ya ka burom jong ka seng hi baro ka wei lah ka por ka jing e lah ka por ka jing jenjar lah ka por bang ya khun nam ta bat penyo ya ki an trairi lani hakapor bengi syakri ya ki patba jong ka jep nriu hakan ka khlam pilalong ka wei nak sarkil ki ba khmat dam jong ka seng nak leng jong ka CEC ni kit bok ker riang bat ngi kular ya ka jinga trilang ka babha bat ka bakham jana shu bot phi kum sarkil nang ni sakmat ban syakri ya ki patba jong ka snong maulai bat kum ju ru nam tau patba jong ka jep nriu ni trap hi bro ka wei si kentin ar kentin nam tau emle badan buram jong ka maulai konferensi hangai simet usam dei chu tang politician rei ula de nong alam jong ka jep nriu ni trap hi bro ka wei ai ba ki wei kin kren kin keno ba manging ya ro yo briu ring ha ban kren sai yo briu bo bha yo briu bala ban trei yo briu ba kren nam ta kari jong ka jep nriu ngihap ban ya ro ngihap ban ai kti ngihap ban ya kersan pra mangi lada mangi kum kisamla nyem kersan ye kem le ye kem dc ye kem pi ki bakaran nam ta kari ba kajab nriu te mono pat ban kersan lagi lada mangi kum kaseng nyemai buram nyemra ye ki briu ki basat keren ye ki briu ki basat trei nam ta kari ba kajab nriu kam don jingmut ngi kaseng bangin keren nam ta ki isu jong kajab nriu ko jongi ngisu thu piang piang ni so thu biang biang bakum ka seng kadi kamram ka jongi banyaki hamadan hari ban penpoi sya ka thong ni don kam yi kinong asat an ni don kam yang sarkar bahkan keren haging dorbar bahkan keren nanti pos ketriat konsep a kijing ki jongi hamadan madia konsep a kajing len lade bak kajing sya sitom jong kisamla hamadan madia konsep a kajing sya bom haula thi konsep a kajing sya sitom hu jing bendi lada ka sor jong ki mle kam keren ha assembly hakati kesini la yo ru ya ka jingkran no president ka choisi mola circle usam la don bok langkaring do bolpun pau ba ka jingdap news nam jong kaseng kanlong sisa ka singi sa kan mau ya kaseng nomor ba la yo ya ka kali bolero ka ba kila ban pren kam nak bentai babuan ki kam jong kaseng ngidon ka jingkerman kalang lada kum kini kinong mi khamat ki keren ya ka bakum kata ka isu bat ki wanra ya kita ki resolution bat om tangata ngasgo ba ong balada kinang budin shu khamtam ya kenika isu LP hante hapo Delhi la ne lengba ka central government ngangit skam la ne ka kenhun ka jongpi kombo pila ban lala ban penkongo mo ye ki parlok ban pas
absolute majority te po assembly ya kini ke isu LP ngasu baban ong ba nom shania tang kini ke ruling herai wat na leng jong piro ke opposition keren lang kenang ba ke sarkar NDI jong umodi lani amcha kan yo ban grano ya ketika LP syakajak berdeu kepa laslem ba ngila ap kemang ya kini ka an LP nakaliang ba piti sokmi haba ajingkran haswa ban khap yo ribon ulapan pau ba kani kamdei ka jing ai jongu hanrei ka dei ka jingkar khu jong ublei ublakar khu ya jwesi maulai ubalapan yo yaki yakani ka bolero namar ulayo I ya ka jingtra sistem jong ka jwesi ulapan pau ru ba kani ka singi ka bakrau jong ka jwesi maulai ka baladap news nam bat haba nyu yaki singi ka long araja sanspa sansan singi ulapan pau ru ba ka jingtra sistem jong ka seng ka dei namar ba ki don ya ka mensiam ban sekri ka je ben riu bat ya ka imlang salang min hab dwai bahasa ublei ngi de ki brio hau brio ngidon ka jitot ngidon menta ka jimumbit bambiang de beliau aga mensim bangila ban syakri na ka menta gari bar ka mensim bangila musyakri na menta imlang salang ajid wai shu blei man gesni bang jupan ni ke bor na blei ong blei ade barit ngade batlat bang ade basran bakham ka bor jeme ngam la ban trei ai bor nga bangala ban trei khamha bar nge scam Bandar yang jungi lang isyani ahoblay, belum selam. Ya kajitmu bobha jungi naga bata kino bangi temu. Di hakan ke por mata. Kemudian mana nakaliang jeng Biden, nakaliang jeng Berhem, kemudian Biden. Barang juga por nakaliang Badonbok, berkomju nakaliang Robert Jarin. Kawai nakaliang kesenghi kajitmu juga kalong naga bata jeng kari bakaja berihi barokawai. Aku boleh kerpang HYC. Nyosnem bila yang rangba ya ban kran nak isu jong ka jabri barokawai ti blai lo kerkhui HYC ti haka julang beriu jongi jong kan ke wei teng galong ba kai bangi kwa menta ndai ni hap snguthu ni don kam mi ka mensim jong ka jingesha te kai modon ni ka por mata bo blai lo kerkhui HYC ka jidam jong ka HYC nyosnem tang ba chuki da ba tang ni singi kan mau ni singi yang tristam jong seng de ha kan ni singi ka seng gala yo amanta ya kan ni boloro ya ban IT mga na ka HYC jong ka mulai circle kan ni boloro na ka lian fi finap sim tang ni wei kam nei ba FT sau kami ne ka jingkar khu jong bulai bulai ka khu HYC nama roi ya ka mensim syakri ka mensim merap ka mensim lebha baka mensim IT na tadaw beli lasiw kaliang ya ka HYC mola circle da ba IT na ka bentakan ni boloro kan ni ka boloro ngong kamantip ipi kan na ka benta jong kaseng bakan pet na mata ki don kam la ka de ha boro ki benta baka seng ka don kam